Kani All India Radio Shillong but Kakubor Hakatin Kasi and Puleda Ila Sidor Syndrome. Kimat Bakongsan Lap saat menurut kibiyo COVID kat kendai hakajilla kablakan tiu ya kajing dan kibadang dan ya COVID kat kendai syagalai spa san pau arngun. Syak takjur kasal sila dema bat tikrik kila CNRD block hakajing shlay On berbena ke embos ya result secondary school living certificate arhajar arpau haka arpau terik unaitung. Ki khubor kibabnya. Lalap saat pohon rungut kibayo COVID kat kendai haga jilla henen kesngi bat baro kibirang don ya uni uknyang jingpang ki long lai spa san po arngun. I director ke health services I Dr. Amanwar ila pentip bakhat sangut ki shipai BSF sangut ki bawan pai na kiwe ki jilla bat hanyongut na Ribhoy district. Ki district ki basyak takjur ha kani ka khlam COVID kat kendai ke East Khasi Hills district ka badan hado lai spa hanyongut kibayo ya COVID kat kendai ka Ribhoy district lai puwengun. Katanar gakoi gakya kan penlong ya kajing ai jing hikai halor COVID bat ya kane onde da kajing rab kishnong baper. Ka sorkar henen kesngi kala ong ba riu lak lai pusan hajar hanyo spa san punyongut kibriu kilakoi na COVID khat khandai hakari hadu menta kabalakin tiu ya kajing don kibakoi na uniu knyang jingpang syak hanriu pulai ponlai pulai na kashispa haki arp sawanta baladem arpu arhajar khandai spa sapu arngut kibriu kilakoi bat hadu menta kibadang don ya COVID khat khandai kilong lai lak sapu arhajar sauspa nyo pulai gun Katanar kakoi kakya kalaong balalap salai pusaw hajar kandai spa san pohon rungut kibayo ya uniu knyang jingpang haki arpsaw kanta baladap. Bat dakini kajing don jong baro kibayo ya knyang jingpang COVID kat kandai hakari kilakot syakashi paulang mentakasngi. Yaki dukot batamai jong ke Raja Sabha on pin bam smai la ne pin scam ha ka arpu artarik minta ubnai. Kani kedai kesin ke beningkong ha ka ba ya kani ka kam on pin dap ha ka kam ra jong ke yeng ha pedeng ke jingyalang. Ban pin bam smai la ne pin scam ki jule barabor ha ka por badon ke jingyalang la ne ha ka kam ra jong chairman jong ke Raja Sabha la da om don jingyalang. Chairman jong Raja Sabha UM Venkaya Naidu ularai ben le yakane knang ban yo ban beteng ya ki jingelang perkhat kam jong ki tanat baper jong baro artli ki yeng kata Raja Sabha bat ka Lok Sabha batru be ka jing thrang jong ki dukhat bathamai ban yeshim benta hakum ki ne ki jat jingelang dukhat bathamai ka Raja Sabha badairu na ka yeng sim jong ka Manipur Shri Lei Shamba Sanajoba ulasha pan ko buram ha ka jingelang bala penlong da ka Manipur Khadi and Village Industries Board da Menteri Rangba ka Jilla Manipur UN Biren Singh balong ru ukong san jong ka jingelang ha secretariat henen kasngi ha bakran ha ka jingelang Lei Shamba lakular bantrai shitham na ka benta ki brio jong ka Jilla ha ka jo ko por Menteri Rangba pen paw ya ka jingsngos kem ba Lei Shamba on wanra ya kimat ki bakong san ki be day bat ka Jilla Manipur shaka sarkar kame bar ulong ru ba ya ki kentien jong amla ban kensting namar ba uday na ka yeng sim Manipur ka result jong ka secondary school living certificate SSLC bala penlong da ka Meghalaya Board of School Education MBOS on sa penbena ha ka arphauterik unaitung ong controller of examination jong ka MBOS ITR lalu ilo ong ru ba ya ki khubor ki babnia on sa penbena ha ka khat pratarik San Puway hajar lai spa lai pusangut ki kena pule ki la pendap ya ka examen SSLC hajar arpau bala penlong da ka MBOS na do ka sauterik hado ka khat hendriterik uleber kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong ka Selsila Damdima bat Tikri kila CNRD block jong ka West Garo Hills district kila Shakta haga jingshley kabla pendulor ya ki babon ki longyeng na prengi bishakta haga ni ka jingshley ki dai ki nong rab ki bajurap ya ukba upai bat ko bat ru ki nong ridok ha hado menta ka bhat bari PHC Raja bala police outpost ki school bat ki surak PMG SY kidang don ha prengi jingshley
u MLA ke Raja Bala u Dr. Azad Aman u lalek jengo ya kini ki jaka bat u lakin turu ya ki bor badekmi ban shim kia ya kane kam bat ban airu ya ki jengiram kam kloy Kibriu na keleng-keleng jaka kila penlong ya ke jingken mau buram bat rakhe ya ke lingkhu sni yap ke beshispa prapusan jong uklawat utirat sing sim ubadai usim jong ka hima nong klaw bat unong sensyar khasi beningkong ban le persya ya ki nong sensyar pareng Kibriu na ki benta bapher jong ke jela kila penlong ya ke jingken mau buram ya unong yalam bakraw hamadan yo ring hap shlong Ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ki nong Tremont ngobha ki ladon ha ka ni ka jingelang uway na ki MDC iba polling do ila khat bat weri ki samla ban ken mau buram ya ki jing sha shitom jong ni uklawat na ka benta ka jinglat lot bat ula ongru ya baro ban but ya ki denjat jong ni riu kraw Haka jo kapor ka National People's Youth Front ka lapenlong ya ka jingelang ban ai khusnam ya utirat sing aim achievement award Menteri rangba jong ke jela ubadairu national president jong ke NPP u Conrad Sangma ula ong ba utirat sing aim udai uway na kinong yele lat luat bakraw jong ke ri India bat ya ki jing sha shutom jong u dai ban ken mau buram daman iway pe iway inong shong shnong jong ke jela ya ka khusnam utirat sing Achievement Award la ai ya ikit bok lang nong plang Skeleti Larniang Pranap Pariat Empower Warba bat Andres H. Marwen Kirkhot jong Khasi Hills Autonomous District Council Khasi Students Union Federation of Khasi Jaintia and Garo People bat ke North East Students Organization kila rakhe dan buram ya kane kasngi ka Sarkar Arunachal Pradesh Kabu Hakman ya ka jingshna ya ki surak haki benta khaput jong ka jela ong way na ki he sarkar hagasngi tho ding baro ki surak ki badan hakhaput jong ka jela kilong ki bakong san bat ka sarkar kalabu da ka por ban pendap khnang ban pen kloy ya ka jingshna ong secretary jong ka land management u Dr. Sonal Swarup hagasngi palai kala danru ka jingikran ning ba ka video conference na ka project arunanak headquarter halor ki phang gi bedei bat ka jingyo ya ki jaka ka jingbun kho ya ki klaw bat ki we ringkat bat u director general jong ka border roads organization u lieutenant general Harpal Singh bat u chief secretary jong ka jilla u Naresh Kumar ringkat ru bat ki we ki he sarkar Ha Assam kaladon ka jingale ai jingirap ya ki jaka ki bla shakta ha ka jingshlei ka bajur Menteri jong ka tanat PHE jong ka Assam Urihan Daimari ulayathu ya ka All India Radio bala ai jingirap ya ki brio ki badan ha ki relief camps bat ki we ki jaka Menteri ula ongru bawala padeng jingshlei handai ka tanat kale kat bala ban pentre kam ya ka Jal Jeevan Mission Menteri Ketanat Irrigation Ubhabesh Kalita ulaong baga jingshlei kala pendulari ki jingthung ki surak bat ki jingkeng na preng ki we pan Ubhabesh Kalita ulaong ru ba Menteri rangba Sarbananda Sonowal ulakmi bnia bhaya ki jing ai jingiram hado laipun riu lak ki brio ki badan ha ki arpu pratali ki district kila shak ta jor ha ga jingshlei bat nyopu prangut kila do no yala ga jingim Hashawan penkut ya kekubor sashi sin pat kimat bakong san. Lalap saar pohon riungut ki bayo ya COVID khat khandai ha ka jilla kabla kintiu ya ka jingdon ki bidang don ya COVID khat khandai sha khalai spa san pho arngut. Shak ta jur ka silsila demdema bat tikrik kila CNRD block ha ka jingshlei On penbena ka Meghalaya Board of School Education ya ka result SSLC 8000 arpho ha ka arpho tarik Unaitung Katu ka khubor kalapoi shakabakun kablawan chapi nak All India Radio Shillong bat kapor prabajing ini so bat ka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka khtian Hindi ban bod da ka khubor ha ka khtian Phareng ha ka por prashting